Iro itrai nga ishan swear session pat ngan fi ya kani ka jing hikai na khtin jong ublei bana ngada kwa ba phin sha skor ba phin penlet jing mot bat phin ai pet ya kani ka video arsin ne laisin hadu ba lengbau men sim jong ublei un kta fi lengba kani ka jingkran jonga sngap ba kalong ngilak manong, it's a matter of life and death. Kani ka jingkran gabangan keran pimta kadai, it's a matter of life and death. Haka ketin kasih kadai kabayadai siapang ka jingim bat ka jingyap mot kadang ka jing temu ka bakrau bahani nga lak ubleu la ay nga da ka jingay ay jung ubangan snai kani ka YouTube ba ngan keren leng bakani ka YouTube channel tang atan rei ni jualet ngong pi bun sin prapo person ka dei bang yalet ban yalap ya gospel la kalong ka personal evangelism kala ban long ka bangi yalap mass evangelism but kumjuru leng ba ka Facebook leng ba ki WhatsApp group bat khamtam leng ba kani ka YouTube channel ka bau bleu la ai tinga nga kwa banong fi ba pinda snap bai ki jingkran ha YouTube ngam da entertain ni ki briu ngam dan hangni para banget ni ki viewers ban entertain rei ngai kran ya khtin jong blei namar ba kani ka dei bha bat ka jingim bat ka jingyap jungi ti lada pi snap bahai kani ka YouTube channel ki pin pet ki comment through bun kidan ki briu ki bathut ya ka ei ka mga kran mdei banga penthut ya ki na mga kwa kran persya ki nrei habangi kran ya ka jing sisa dong teng kani ka do jungi pe ngirang dan kani ka do ki jing mut jing perkhat jungi ka culture ka bingi im kini habangi la mlin ban im kum ki jing mut jing perkhat jungi bat habangi kran ya ka jing sisa teng ka jing sisa ka tenra kam entertain fiki entertainment ngam ban persya ai gini ki entertainment rei kani jonga ka kani ka channel ga bang keren ka dei ban keren ya ka jing sisa ba namar dei leng ba ka jing sisa ka bau Jesus Christ wang pinyo tip ya ka jing sisa bat ka jing sisa kan pelai lut ya pi ti para banget habang keren leng ba kani ka ketien jong belai ka ba pinyo lait lut da kata ka jing sisa ti ngakwa man keren ni ya kani ka wei baladang idei ban yo ya ka jing penim ngidei ban sngau thu ya ka jing sisa jong ka tin jong blai bat banda pen ko ngu ya kata ka jing sisa jong ka tin jong blai to ngini let ka ei ka bau Jesus Christ wang ngini let na ka gospel uyo anis kalnong ka ba pra kat ka balai huai Jesus Christ ukran ni wang namar kata u Jisu ulaong hakita ki jiu ki balayanget hau lada pi yai sa hakaktin jonga pilong ki senran jonga dasisha lai puar bat pinyo itu ya kata ka jing sisa bat kata ka jing sisa kan pelatno ya pi tukhat ka basan puai ruang ni sisa nga ong hapi lada unu usumar ya ka ktien jonga am yo i ya ka jingyap lanu ru wa ong pi nga kran ni na ka channel ka baya dai bat ka jingyap bat ka jingim hi haba ngikran ya ka ktin jong blai nganget ba haba ngikran ya ka ktin jong blai kala ban long na pulpit na jingeseng lani nangno kabau bleu la bu yau tau briu bala jit man kran ka dei bet ban kran yu ya ka jing sisa tang ban entertain fi ban entertain kalong ka basuk de ban pen sngau tenat igi briu ban pen sngau bang igi briu hanrei u bleu la khat ban kran ya kani ka ktien yau tau nong kran ru baun im shayal di kat kum kani ka ktien bat ba habau la experience ya kani ka ktien baka pelat lut lengbau Jesus Christ ngau de hanta habau kran shaki weiru un kran ya kita ki kentien jong ka jing sisa Jesus Christ habau kran ya kata sama ya kata nong samare gospel yo anesul nang basa wong ba u blai u yit
ya kita ki mamani ya ublay hauman sim bat ka jing sisa te kan ka tien jong ublay kan ka bla persak men sim da ublay bat utau brio ubaladap da uman sim jong ublay haba ukuran yang kan ka tien jong ublay dei ka hentakan ba kan pelak lut ki brio barok kin ya kran ya kan ka bible barok ki ya shim ya kan ka bible nrai hatu ki kran em da ka ikhtiar bat ka bor jong uman sim khut kat kum gani gajing sisa jong khatin jong ublay bat hatu kapan keladur ne em ya kita kinong yok sngo bat kum ju ningkong kapan keladur ne em ya uta ubakran ya kan ga khatin jong ublay pi man kran dakaba shlur ni ba ublay unum buram ya kiniam kirukam jangi ublay buram ya kan ga khatin kaba ulaai bat kan ka ktin ka baula ai kan pentut ya kibabut sangap ba kan ka jingong bat kan ka ktin jong ublay kan sa pentut ya kibabut sangap ba para banget ngal akren lupai pinang ni YouTube kindan kiban satut ba akan ka ktin ka mga akren mentang bat kindan pat kibayet ya kata ka jing sisa kibamani yu blay how man sim ka jing sisa habiki yo sngow ya kan ka ktin ka mga akren mata kan long ka bor ki bat kan ai man sim shu kindan kendit you know kindan kendit te uji skres uang ya kita ki balangat uang lada piya ini haga ktin jonga pilong ki senran jonga da sisa shwa bangin sngow tu ya kan ka ktin ka jong ublay ka dei yanga ya fi ban pentikna ba sungap ba orang ka shwa bangin sngow tu ya kan ka ktin jong ublay ka dei yanga ya fi ban pentikna ba bangila yo mat ya ka jing penim balinga orang kata lada pi puli ya kan ka ktin jong ublay kelam dalak sisa ya kata ka jing penim kan long ka ba pisu puli ya ka kini ktin jong ublay ka supen sultanat ya kan ka jabing pisu pen lepor ka para banget wat sngow ya kata kanumdan ka transformation kanumdan ka jing pen kala tika dan kamba ban sngow tu ba hatu pila nget sisan em ya Jesus Christ hatu pidan sisan em kata ka relationship hatu pila nget ne em ya Jesus Christ kat kum kani ka Bible ka balatho pi bun ki bal puli theology ngan kran ba hang ni amdai bang akan tha inu ngakran shwa ya la jong nin kom komu briu hau ba dang dan hakadok machwa ngampat mat ya jing penim ngalak ngam bah ya ka theology ngalak banang wat la ngampat lek syaka seminary mo ngalak hoi gitu ngalak julet ban puli ya gitu ki ban pendap kendit ya ka ministry mo ka jing puli ka ministry bat ngaju puli bahai kot theology ki barban nang fi tip ba nga puli ktin jong blay harai ha ta kapor namar ba ngampat yo mat ya ka jing penim kam shimdan ye kani ka transformation ban kala ya kani ka jing em bangala puli ya ka ktin jong blay da ka jing start beriu ban habala sedang ban puli ktin jong blay da ka jing start beriu ya lam makala ki beriu tengok ang ni fi ba lada kadai yang iban sngow tu ya ki kentin jong Jesus Christ kadai yang i bangin puli da ka jing pensyai da ka revelation ka ba umen sim ba khut udan hapo jong ni da kata dau Jesus Christ uang ublay uyet ya kita ki mamani ya u haumen sim bat ka jing sisa Jesus Christ ukran ya ki farisi ya ka to por uang pia syet ya ki jing tho ba khut wang piayet ya kita jing tok bakut namar nama pimut ba haka pinyo ya jing penim pi kani ka ktin jong ublay ladangi puli lada kam yalam yangi ban pen kongu syau Jesus Christ lada kam pen yalam yangi bangin yadan ya kata relationship ba Jesus Christ ban pen kongu ya ka ktin jong ublay kalong let nai para banget bapin puli ki farisi ki tip ha ya hukum jong Moses ki tip ha kata do Jesus Christ uang pia yet ya ki jing tok bakut pia puli pia yu pinang mut hang ta don ki jing mdrei
pi kentat pat yu Jesus Christ kai ka bangamut ban ong ladagi puli kan ka ketin jong ublai hatu kaya lam ne em ban pen ko ngu yangi ha kai ka bau Jesus Christ uang to ka basdang ningkong ba pin pentikna ya ka jing em ba pila yo ma ne em ka jing pen em let's take ka video kan jurong kandet tambah ya syak bat nga nama la pi ya syak sisa pi ngap sisa pin yo la lut ba pin sai i kata ka bor ba ublai untrai api ka baning kong pila yo ma ne em ka jing pen em pi haba u Jesus Christ ukuran ba pin yai ne ha ka ktien jonga mod haki kiba u Jesus Christ tong ini penting kena vi para banget tapi ini penting kena viewers ba finum yusuyo ka entertainment menta hanrai ba kerman batang iwei la dadai tang iwei men sim ru wat lada kidan ki spangot ban view hanrai la datang iwei men sim yo mat yo Jesus Christ leng ba kan ka jingkran menta ngan aingu yu blai namar baki angel ha brengkin sha let's say para banget let's say viewers ka dai fi kani tong ini pat kumno ba pin yo ma ya jing penim let's see pi ong ngala let jing yeseng let's see pi ong ngadan hakata ka balang ngadan kita ki balang ngadan kita ki kenhut ngam sim kali ya pi ya kata hanrai hatu shwa ba pin pen ko ngo ya ka tin jong ublai pi la yo ma ne em ya ka jing penim kan ka hak ban long real pihak ban long hoot 100% bangala yo ma kam dei ban dan tertin kam dei ba pin jubak kelan ngadan hakata ngalet Bible study ngala yang haki pulpit ban keren ngala dai uta ngala dai kata ngam keren ni pinga keren direct ni pila yo mat na em ya ka jing penim tong ini apa kai kata ka jing penim kai kata ka jing penim ka ba shisha bau Jesus Christ uang pinyo tip ya ka jing shisha kan pelak lut ya fi ini keren ngini pet na ka gospel yo honestly kabalai puai terter tangan puli pi namar uji Jesus ong ni namar kata uji su laong hakita ki jiu ki bailai nget hau lada pila yaisa haka ktien jonga pilong ki senran jonga da shisha bat pinyo itu ya kata ka jing shisha bat kata ka jing shisha kan pelat no ya pi sengak bahkan pelat no ya pi hatu kan ka jing shisha kala pelat ya pi la pelat no ya pi nem bat kam syapok ngin puli ka pelat ya fi na ka kila ya tu hu ngilong usembai u Abraham te menuru ngim shim la syong merau hanuru te kumnu maong baan pelat no yaki kini ki jiu ki asat ya Jesus Christ ki ong ngim shim la long merau no te ka kata ka jing sisa ka ba mekran let's say para banget pisong ha ka jelam me kalia mo pila man ong ngiru ngim syem lalong marau hanu te baksan pikirannya ka kata ban pelat yangi ban pelat lut yangi ngim syem lalong marau ngim syak te marau hanu ngilong free mentabannya kaju ku makini ki jiu ki keli ngidan ngilat jing sang ngiwan jing sang hangno ngi syak te marau ngim syak te marau ngikam mani ke imam dai ndre to ngi nyepet susu Jesus Christ wang hanu o jisu la yetu aki shisha ngong api ba ubriu baro ubayai le ya kapop ulong umrau jong kapop umrau yaisa haka yin baro syita hari ukun yaisa baro syirta namar kata lada ukun un pelat no api pinlong ki balalat no da shisha sama uji sukres ukuran hang ni ya ka jing long merau lani ka jing syakte merau hakipop wang kumno uno bayai le ya ka pop ulang umrau jong ka pop te para banget akali ni viewers let's say pidai ki bas smak ba ni let jing sang direct hang akali pila ya lat lut ne em na ka pop de kata ka jing penim kan ba uji sukres ka ktin jong belai ha gospel Matius kalau nak banding kong khat bar puai kong ban khai ukut ban khat ya Jesus Christ un pel im ya ki brio jongki nakapap ban ya ini haktin lada pila ya ini haktin lada pila itu shisha ya Jesus Christ pila yo amat nem ya kan ka jing pel lut nakapap oh shisin ngala long brio ngong ipi u balak bat bhai kan haktin jong bleng aju hikai Sunday school ru ngatip bhai ka theology hanoi hakata kapor ngampat yo lat lut ne kipop jonga ngasngau kijing sngo jonga ti sngo kumba ngala yo jing penim
Hanrai ka jingim kam ya daidur bat kani ka ketin jong ublai. Ngam syem layai sa akani ka ketin jong ublai. Ngasudan akan yam karukam ngam syem layai sa ka ketin jong ublai. Ngam syem layo lak lut. Nakapop. Ngadan kijing syakte merau kapop. Kumbang ala ju plam bun sin ong mansua. To ki badang yo sngo thmai ngani thu yang fi. Mansua ngaju let shiki Sunday school hanrai Monday to Friday ka jingim jonga ngaju mlien ban pet gitu film jaklia. Ngaju mlien ban le ngani thu ne bak dia ka masturbation ngamla lut kan ong fi. Ngatip dia kan ni. Kung bau Jesus Christ uang ni gitu gi parsi wa pia yet bai ki ya ki jing thok ba khot namar pinong mot ang tayo jing penim ringim ngampoi te Jesus Christ ngam dan ta personal relationship ngaduai bam jadi sya puli dai Sunday la prepare bah ki notes step ba ban entertain hanra ya ledi ngam yo la lut kadai kata ka ba syukur ini no pilak man ong bangal let jing seng baham ta pilak man ong puli kuayar pilak man ong sibet ong adan program ka jing seng kelibet nang ni pilak yo la lut ne am ya kapop para banget kata ka jing ban khia ka pop yang ka penlong yang hadu ba namar bangam yo la lut nga sngoblong kutu asap buat puli nga pentekut senan ya kata ka jing sim Sunday school arsna ngashim bat ngala kut nga ong ngam trek syuk trai namar kumno di ngam pal la lut nga kapop sakte marah tak pop ngan hikai kumno kini kena Sunday school ki men simbaman kin sarung kini bala biang ngan i no bang apap jing sang senan riu senam ngam julet jing sang syu namar bang syupuli kani kampat im kam sim kampat dan ka jing pen im sim para banget penting kena bahai kani ngakuran ni da ka jing ai da ka jing i jang uji skres ka jing senar kalak ban tenra pilak ban dai ubapet ya kani ka channel pilak ban dai pastor semua apan map nafi ngam kuat man kan thai no pilak bandai obriu jong blei rang ba balang ne kinu hunrei ngakali direct de kani hatu pilak yo lak lut ne nakapop jong pi lada para banget pi syukur di bat ka dujak din ka ap namar ba ka ketin jong blei ka kanu ka bam khut kanum yo rong ka jaka kima ki beneng ngam keren yaldi bangal janai ngam ong bangal janai mendani uburi bajanai tang blai ngidang ya be serta ka jing janai nrengi hak ban chat ka jing im hatung im ka jing im ka bakhut hatung ila lat lut na ka pop hatung i shishan em yu Jesus ngi be brain em sha ka hok ne kadan kanon kanu ka basyutia ka bari ngam ka bapia kesat kan ma akhir ka sngi manga ma ping hap li a jing kan hau blai wat yele ka ngam para banget wat yele ka kadang lak sisa ka ba pi hiarno naka syuki jong pi ban keren ya khtin jong blai bandu ya ka buram sywa sipot penbet sywa la ka jong ka jing im hatu pilak ya umat sisa na em ya ka jing pen im hatu pi ai ne khtin namar la dengi ai ne ka khtin ka jing ai ne ka khtin kamut bangin pen ko ngo la daw Jesus Christ udawa bangin im ka jing im ka bakhut kadai ngi ban im ka jing im ka bakhut ngimpat jana ngidang ya be sta ka jing jana rei man ka sngi ngong ngin ya kata ka jinget ka besyaban nget ya Jesus Christ kalong ban pen ko ngo hakikitin ong mdai tak ban syukran ka sintur mdai ban syukran na pulpit kam dan sisa ka seriousness kam dan sisa ka ta jing terang bangin sngo thu ban im ka jing im ka bakhut dikumno para banget lada piong ba ka ketin jonga ka bang akran ta ka pen ki sai pi ka convict ya pi du men sim khu ndai bang pen bor pi du men sim khu udan ka ni ka bang akran lada ka pala pen kendu pi ba piling a man ta pinong ba shan kumno ngan le kala khata yang ka ni pi kai ka bangan ai ka solution ya pi menta kalong na ka ni ka ketin ka jong ublai hi bangan ai pi ka solution ka ba simple ka bang akran direct ni na ka ketin jong ublai lengbau men sim khu nganum entertain pi makata yang inlet banga na ka gospel markas ngong pet biang pi arsin lai sin ni ka video la da pimiok kem ba start pet biang kumno banyo ya ka jing penim ka banin kong du uji skres uang pinyo ya ini ka jing sisa ba ka jing sisa kan pelat lut je pi utau ba ya ini ka ketin jonga unlat na ka jing yap mo san puai men ne uang kumno pen ong sisa ngong pi la da unur unsumar ia ka ketin jonga yo ia ka jingyap lanul nuru kan ma bau Jesus ukuran jaga jingyap ukuran ya kata ka jingyap tang ha do hanrei ya ka mensim hadujak lada ka dai banginum yo mat ya kata ka jingyap ka ba arsin
Ladai tang sisin bangin yap hakadok bangin empat. Kadai ingi ban yok ya kata jing penim ban sumar ya ka tinjong Jesus Christ. Tong ini lek nak gospel markas ngamlet kini yang ki rukam ki tradition ngam kuat ban keran ni kita keran ki tinjong belai. Jesus Christ uang lada pidai ban yok ya kata jinget basisha nak gospel markas kelnong ka bandingkong ka ka bakhatsan uang. Uda ang ru la pendap ya kaya. Bat ka hima ublai kalajan tu pin kala ka bamut bat tu nget ru ya ka gospel. Dear viewers, dear para banget piong ba pialap ya ka tinjong blai piong bang alet jing sang piong bang dan ha praise and worship team pilak ban ong ngaladap ya ka jing pen baptis ngaladap kran klit nreng ka jing keli ka bau keli Jesus Christ pilak kala ka bamut ni am ni kipop pilak kala ka bamut ni am bat pilanget sisa ni am ni ka gospel. Lada pempat lek ya kan ni para banget pilak ban lek ya ka jingkela ka bamut kai kata ka jingkela ka bamut ka basisha kat kum nak tinjong belai pilak ban ong tak kela ka bamut kai man kela ka bamut ka gospel ka kitab Proverbs kalau nang ba arpu pra ka ka ba khatlai ka krenshai ka ong ba uta ubabu ri ya kipop un amman bha re uta ba pla sap ba pla Hebrew haktin bakla badai ban keren sabar ban penpau sabar ban penleranya tak pop bakla sabar bat ba ino uba pai no nak pop unyo ka jing isen ai kidar ni am ki pop ki barri akhi ki barri ki batang ma phi bat ublai bai i pilak kala ka bamut ni am ni kita ki pop ne kadang dan nak jing tanra ka jing penram ka jing penkendu men si makut nrai pi ai pen nganong pilek rai namar ba piting yo hap kerdan ngam syanga ngatri ban hap kerdan no to jing kai sunda school ngajak sunan jing sang kitip bang ada uba paidien tamba ngan ong ifi hakato kapor da jing ai jong blai ngalong honest bu blai kibri ki balong honest bu blai ki bam tre syu ya ka buram brio namar ngamla ti para banget ban le syuti ayu blai to por ngamla turaji su ko dor ban bat yang ketin jong ni namar ngadan ya kapop ngakwa ban la lut pidan ne para banget kajing terang ban la lut yang ni kapop compare la pide ni compare la pide pastoru compare ngikran ni kajing sya pilak kala ka bamut ne pisule ya ka kam jong blai tang nasla ban ya darab jat akhir ka sengi mangama fi simat ni hak ban ai jing kan yo blai yo gumdan balon banu balak ban pelat kata ka sengi nak kata ka dau ka dai ka por bangin long honest hamele la da pihak ban kihar kerdan u blai un saken tiu pat ipi ka ingu yo blai open hihar kerdan nak kata jing hikai bible study ndai mentan dalak kala ka bamut isya mentau ai kan ka platform ngam ju poi perkhat syuk ban syakri bleng ngam kwa hiru ngam trai bu yang sekendang bu yang sabdin ban bangan umpan lek rahnya kerteng jong men reng aingu u bleng ba umpan thamai ngalet sisa serta ka jing kala ka momot ngaplai ki pop mapan kedia ki u bleng pelak lut ni gitu ki jing melian bas sniu mensyah perba ngampak tip tengah yalang samla ki oh pensong si u bleng ngamyak ka jing im ka bakhut dan kajing penya suk bau bleng nang kaling kamen sim rai nadu yaro you try nadu bau penim nganut ban keren marhamat macam ngam junut abah hikai bible study ngam junut ban keren ban ong kala ka bamut yiki beriu itu kena sunku ngam ju yalap huru kajing kala bamut ngan yalap kumno iki kapop kate ngan salong kum tu arsap nganut iban keren ngasyukran entertain ya ka bible supen entertain syutu kana story ban pensong tanat namar mangatang syukran syakapop ketenru kepenram namar belai ngampal lut nampak dan kata kajing syanre nadu bau belai pelat lut sangat keren ni daka jing ai jong belai daka jing i daka jing sngau red ba belai la pelat lut nganut ban keren ya kajing sisa bat pi ka kata kajing kelak membuat pisah dan kaman plai ki pop pet kani ka gospel markas kalau nang banikong kat ka ba san wong hang tati ki banaka ri Judea bat ki Jerusalem baro kila let hu bat la pen baptis ki dau hakawa Jordan ki daya plano iki pop ki daya plano iki pop hakmat jong yo anis nang pen baptis syu pinapet
hakikam ki apostol ba pinyo laj lut ni ki pop kalau nong ka bakhat khandai layo kalau nong ka bakhat khandai ka khat ka bakhat pra ka ya thu ru kumju ni ka ong ka khat ka ba khat pra ka ong kumni sibun ti na kita ki balang net kilayawan kidaya phla ka bat kidaya thu ya ki jingle jengki kita ki jingle ki barim ngena mar ngilak man so thu ge kita ki jingle khat bakhat dai ko khat khandai ka ong bat am khandiat na kita ki baju le ya ki jingle mentor kilayawan lam lang ya kita ki kitab bat kilaya thang ya ki hakmat ki briu baro pi kani ka jing ya thang kan mot ki pen pau ba am tang ba ki phlai ki pop ki pen kedia no ki ong ngala ino igini ki kitab ki bayale jadu mentor fi ha jing le jadu mentor men sha ki dan lai paujat ki dan ki sexual orgies ki dan ki ba mani ya tu molek ki mani ki su ki mani ki le ki nganong fi ki ba pen sngau si ublai bat ka jingkala ka ba mot ki mdai tang ba ki apply kita ki jingle ki khmat ki apostol ki daya thang ya berat no kita pila le ne mi kan ka jingkala ka ba mot mafisha le se dan apa nang fi ba syakte haka kam auria ha pila jing sang puli ketin jong blai dari syari le kap auria ne million ban pet ki jing pet film jakhlia ki ba jakhlia kini million ban perkhat jakhlia ki kentai million ban perkhat sniu ki brio len dan nang pi ki bas isi brio ba bitar ki ba kok ngu ikimi ki pa ki bam kok ngu yu blai ban puli kan ketin jong blai kemudian su puli tang bal adab rukom ban pendap niam pendap program rem dan sisa kata kai ban penkala pi sule ne am tai blai kata ka de ka pop yo pi ong ngam jule ti ta kam aurea ngam le ti ta ki film jakla ngam di kia ngam ei ngalet jing sang tengah smart rei ladangi mani yo blai ho man sim ka jing sisa lam dan sisa kata ka jing it jong blai ka ba terang na do nut kata ka de ka pop pila kala ka ba mot ne am ni kata pim terang sisa ublei wang pi ong adan ha praise and worship team ngayaro sobang ba henry ublei udawai pim taw ong gelet yalap gospel ya penlong senran ki brio pilek kataan em pi syukut hang itu gisau kenro katar ka de ka pop na marketing jong blei ka ong ya utau ba tip ba de ban le ka hok la daum le kalong ka pop yu ka pop ki dan ki babun jat pi sngosi pi kuslai katar ka de ka pop pim dan ka jing syania au blai katar ka de ka pop ki bun ba para banget ada wat ong pidang syakte au kwa duma pikerni la da pimyo bam ka kerni ka mat jong pi katar ka de ka pop ba pin hak ban kala ka bamut wat ong bangala le jing seng ngala keren ya ketin jong blai wat ong ya kata akren ni pi da ka jing it am ban bisyar henry ban keren bakan dan ka jing la lut bakan dan sya kata ka jing penim bat ka baar ka ong hang ni pat ka jingkala ka bamut bat hadien bala kala ka bamut uji sukres si ukran ka poin ka baar ha hadien ba pila kala ka bamut na kita ki pop pila pla uji sukres ka gospel markas si ka ju ka ba uji sukres subakran ka khat ka bakhat san bat khamri ko ong ula ong ru aki tu lek yala lek sya ka pertai baro tu yalap ya ka gospel haki benri baro ti utau banget bat yo pen baptis an penim henry ya utau banget an penram oh para banget hadin ka jingkela ka bamot Yesus Kristus yang ni wang badai ban pen baptis sefi pila le ne mi kan ka poin ka baar lada pen baptis ne mi pi ka jingkela ka bamot pet wat ong tang bangala yo la lut ni ki pop ngam trek pat ban pen ko ngu hau blai ya ka tin jong Yesus Kristus menang ya kran am wong tau bayai ne ka tin jong a bayai sa ka tin jong a la dap ne pila dap ne ya kan ka jing pen baptis ka jing kha asin ya ka bau Yesus Kristus kuran na gospel yo anis kul nang balai kat basan wong lam da khapat ya pi na ka ombat na umen sim pin om yo ban lek sagi hima benen la da umen sim bu la pen kandu ya pi ban plai ki pop ban ino itu ki pop pila lek ne am syaka jang jing pen baptis pila yo khan em na ko hang turu dan umen sim trai na marba pi pen ko ngu ya ka tin jong bleng mdei manga bakren pila yo pediang em ya umen sim khu pi terang em ban yo pat ya kata ka jing pen baptis umen sim khu tong ni lek na ka kam ki apostol am ki apostol kal nong ba ar khat ka ba lai pu phra ngan keren bet nak tinjong blai tiu Petrus la yathu aki tu fin kala ka bomot kai ka baning kong kala ka bomot meneng la keren ban plai tu ki pop ban i no ban yo sat khut da ka snam jong Jesus Christ ban nget hau Jesus Christ baula syayap aga ding fna Calvary bala mi pat
singi balai la yo shisha pen experience yang jing pelat lut nang tau wang kumno batan pen baptis sepi way paway ha kerteng jong Jesus Christ ban yo maap yiki pop ban yo maap yiki pop bat pinyo diang ya ka jing ai men sim pila kala ka bamut pila nget hau Jesus Christ pila no yiki pop pila yo jing pen baptis pila yo ne am ya men sim khut kani ka dei tang ka jing sedang right kani ong ka khamjrong kani ka video namar dan hang ni gi bapet kyong bakshan adab le kata ya ro ya utrai aram si tiak no haleluya piong kam dei tang ta men ya puli biang wong uta ubaya ini hakaktin jong ka jinget ka basisha ka banya poi shadu kata ka jingem ka kot ka dei om tang ka jing sedang kani ka jing kala ka bemut jong fi ka jing pen baptis ka jing yo pediang men sim khut ka dei tang ka jing sedang kan para banget ka dei tang ka jing kha arsin hanrei bangin poi shadu kata ka bakut kumju yang aru ni ngam bangalak janai ngadai ban yai ne haduk ka bakut kadai yang ban yai ne haduk ka bakut ladang ngadai ban yai ne haduk ka bakut ngadai ban yai ne akan ni ka ketin jong belai pilak lek ne am ya ka personal bible study pat mendai tang ban susngap na YouTube bangan keren pi kani kadai ka bang keren na YouTube kadai ka bau belai keren yang nrei hatu belai ulak keren am pi pat pidai ban mat ya tam den pelong belai thau yang ngam dei belai da pilak dap kita gajing ka arsin piit ne man puli ka kini ketin jong belai daladihi piit ne man duai pilek ne kata piyok ne ka revelation ka bau belai udah keren tu piling bangani ketin kai ka bau ong hikai men sim khoi am syuk bang syu hikai nganang ni YouTube nga keren ni YouTube memban penlong bapin nong but yang pinlong kinong but yo Jesus Christ pin it daladi ban puli ka ni ketin pin san halor ka ketin bat pin senang sngok thu kai ka badai ban le bat men sim jong belai lang baktin usah hukum mi pi ban le kai usong ki man ta pila san let yalap ya gospel ki man ta chna ka tu YouTube melai dapi nang ni gi bun gi basna YouTube ngam dan competition ni bapi kero yu try ngak ban i babun ki YouTubers ki bakran ni ketin jong belai ngak ban i bun ki ministry kiba it syai blai kiba kran nya kajing kala ka bomot kiba kran nya kajing baptis kiba kran nya kajing yok pediang mensim kut kiba kran nya kajing syakri blai kajing kut kiba kran ban penlong senran ki brio am tang syun ban long nong but niat tri nya katahi bu Jesus Christ ong kilet no sya alat yalap sya pertai sya ki benri baro to da penlong senran ki am ban long nong but am ba pin but ba ye ba shan na YouTube bial di pi kam le penlong senran bakalah kata orang fi kata te pibut yo brio la da pibut yo Jesus Christ pide ban la ma piru da ka jing ai jong Jesus Christ hadin ba pilasan ba pin job man siam ba pin kun pon ko ngu brio ba pin pen baptis si brio ma pi mdai tang manga mdai tang woi ar mdai tang pastor re ma pi pen impact hang nong nur jaka ba pidan ba hang nong ba pidan pi keren nya ka jing si sha jong ka tin jong blai pi im kat kum ka tin jong blai ba pilong hang nong no pilat duai ki brio ba pang ki yok khia pilat pen be ki men sim ba man pi keren nya ka jing la kum ne kum bang keren la da bun ki ba brio ki ba le ka ni ka ju nong pi am tang woi ar man chania nong yaro utrai ka hima jong blai ka layar ngilak pen ko ngu ban penlong senran ki brio nga kata kada yang ngaru kaju para banget ngarang dan kata kajingya inti ngam ong bangal ajana pesak ba ngam ong bangal ajana kuat wa apostol Paul wong yo bangal yalap ye kiwei yal di ngalong basyak kentaj man gasngi hak ban perkhat ba namar ngadan ka accountability na lor bangal keren kan YouTube ngarang dan kata kajingya lenti simat ngalong accountable you belai bangayai ne hakan ni ka ketin jong belai ngayai ne ha ka ketin jong belai lang baka bor jong mensim khut simat ngidan ni kata tepara banget ngan penkut biang bau Jesus Christ uang kita kibayai ne kan haduk ka bakut kinyo ka jing penempet namar bang ikran yang kan ketin jong belai kin sawan ki jing penshitam yang iru ngaju la dusyak penshitam hagi jing mot jong perkhat mentally batru kalajar ki jing syak penshitam ki barang kendet namar kan ka ketin jong belai namar ki beri ki thut ban keren ni kan ketin jong belai khamtam ba pin keren ya ka jing kala ka bomot am ba pin keren ya ka jing pen baptis sun keren ka jing priang men sim khot kin thut ya fi ngon fi kin thut ki beri ki babat ya kan ka ketin jong belai kin sa thut ya fi namar ba kim trek ban pen ko ngu ini ki sultanat bansa akiniam girkam kin sa thut ya fi pin salong ki ba isya isi de ki beri rai yaro utrai ba kin dan pat ki beri ki ba iet kin jong belai ki ba iet si sang kin jong belai kin thut ya fi kin kala kin poi ka jing kala ka bomot
Hanrai ki beri ki basatar kan yang bonsin ki isi ya Jesus Christ. Ki isi ya ki kentin jong. Ki lak banong bagi ki beri jong belai. Ki numpan kok ngu. Ngah kan ni tak jing mdai mangakit klik. Wa shi sin ubri nga long kum kata ka jing long bat ka jing ai jong Jesus Christ ka jing jong Jesus Christ umap kita ki pop jong au palat lut habang am dai hok man yo ka jing lai lut. Tinggal long shit ram man kran ka jing sisa. Utau bayai ne hakikatien jauh Jesus Christ. Amtang ban supuli kani ban pendak program. Rai utau bayai ne hakikatien jauh Jesus Christ. Bapan kok ngu ban le ya hakikatien jauh Jesus Christ. Haba wang Jesus Christ le amta kelak kamu Pen baptis. Pediang yang mesim pediang. Im gajing im gabakut im pen kok ngu ya hakikatien. Bat ban yai ne halor kata. Bat banang yai san kata kajingat jauh Jesus Christ. Bat dau Jesus Christ oleh elak gospel api lalat lut kibriu let banyak penlong sembarang penlong nai penlong niam bat man kasi pen kok ngo dei hang takan ba lada ni yai ne aktin jong ngin sayo kata ka jing em ga bam jukut ngar ngadang yaya para banget ngadang ya lenting am ong ho ngala scam kata ka jinget ho Jesus Christ bau boleh lak pen im si saya ngam kan ngadang niat mentang Jesus Christ ngadang niat lada sisin kasi ladang ngam trek banya ini akan ikhtin ngong fi ka bama yang aru ngahaban pusan bahayal di ngahaban pikir bahayal ni ngakran ikhtin ngaya ini ne ngapen kok ngu ne tu para banget nganget bagan ga video kan try fi bat dah pensa priang ni kani pensa priang penting kena nak rajing penim jong fi penting kena bakan long kat kum ikhtin jong penting kena bakan long ba amtang ba pipuli kani ba pi experience saya kata rajing lak lut nak ba pi experience saya kata bol jong men sim bakhut ba ka pelat lut fi ba ka penlong ni fi ba fin lak alap ya syaki bai ba fin long ni fi ba fin long kamlu jong ka pertai na menta ka buram jong try ya ro you try ba like share ba subscribe amen.